ngap ring subhai phi sha ka thup pule khobos ngap sipang ki khobon manta ka sha kem upulit lem ki saungot rengkat bat udrok heroin juai nai tung khat pratrik ki pulit ka anti narcotic task force ANTF jong ka West Jainte Hills rengkat ka dorbar snong pep pale kilayo ban kem no ya wei upulit rengkat bat saungut ki basuba nong khai drok na po ka snong ha ka jingkendra bala penlong ha ka sngi baar layo kurup hadu not po nyo prakram u heroin bat kapisal arhajan nyos pa tengka na u talu kendia bala life nem karta bat laispa life tengka na u just me shooting ba dang arwis nem karta kawai pat kibala sya kem ki kentop ya u ham litan southwest nem karta besti sana bat Sylvester Singshai life nem karta u Sylvester Singshai uday upulit jong gatat MLP BN West Jainte Hills District sagani kawai padi ka khubor nang itrim karukam pendon kam drok don ki bamsalia syu bandung ternia ha ka jaka pajba baman ka kynthei ka bayeng hasurok ka ïaid awria ong ka kong amparin silong nai tung ka pratrik ka jinglong jingman kalanang itrim habedei bat ka jing pendon kam ya udrok ha kaba kiladon ki bamsalia syu bandung ya utrnia inject drok ha ki jaka pajba ha silong laitu ba ki don ki jaka pajba ha kaba ki breu ki ba pendon kam ya udrok kim saliasyu wat ladayo i ki pajba ya ki henry kidang salia tang lada don ki pulit hajan kadon kato gani ki jaka pajba kum hathain polo ha kaba ki pulit kilayo ru ban bat bon peungot ki bala pendon kam ya udrok bat kumju ru ya kinongdi ngim ngan syu haba pek ya ka jinglong jingman ha ke imlang ka salang kito kibala krni ha ka jingdi basniu kham tam lele kum ya udrok haba kren syapang ka jingsha ra ki kynthei kibala suba bakidei kibayad awria ka kong amparin kalaong ba ban ngor kalong ka badon kam henrei don kam ru ban pensisya bat pentikna ba namar ba man ka kynthei ka bayeng surok kadei ka bayad awria kane ka menteri kala kenturu ya ki pajba ban long ki bahusiar bat kat bala de bandon ke jinglong renti nalade klem da don kam ban ap ya ke jingwan pahara ki pulit henrei shim ya ke jingkli halade sakani ka we padika khubor pankre ka sarkar MDA 2 banwanra ya kamat halor ka UCC banyatai ka kanhun menteri silong nai tung khat pratrik ka sarkar MDA 2 kaba dang pankre menta banwanra ya ka jing tho banyatai hapo ka kanhun menteri halor ka uniform civil code UCC bat na kalieng ka National Law Commission ru kalapan jingmot nak sarkar jila habe dei bat kene ka menteri bapek ya katanat ain ka kong amparin lengdo kala ong ba ka jingtho ka ba pha da ka National Law Commission kala don tang ba kampat yo i ya kata ka jingbahan ka jing sniu tang ba ka sarkar jila hi kan pentre banwanra sya ka kanhon menteri banyatai ya ka nigamat kibabon ki jing persya kilami halor ki jing temu ka sarkar pedeng bayalam da ka BJP ban pentre kam ya ka UCC hakari hi barok away ka National Law Commission kala penjalan ya ka por ban priang ya ki jing pensnyo bat jing ajing mot halor ka UCC sya ka art pratrik menta unaitung arhajar fulai na ka babu por menchua tang hadu khat sau tarik unaitung arjar fulai sakane ka way padik khobor sedang kiu biang kajing ot ya kisniang kado masih kebaot hapok mauyong kalong kebasingan banbam silong naitung pratrik haki kendiat sngi kebaladep ki paitba nong song snong jong gajela kiladon hapdeng gajing shapting banbam ya kado masih dien ba kilalap ba ki masih kidon gajing pang
lumpy skin disease lani kijing pang kabami kenyang hak snido. Kumba kalong menta ke sorkar kelabu ya kawai ke ceka syok do kabala tip kum ka abetor kabadon ha mauyong kaban kemi ya ka kot ka kia jong ki marat haswa ban ot bat bandi ya ki sya ke ceka ba fer ban yo ya ke jing syai ka bakam benia la kalong ka basingan ne em ban bam ya ka do masi bat ka do sniang hagi ni ki por ke menta na ka liang unong saing hima ulet ban wajing tip Nakati kajaka kaba ka sorkar kalabu ban syodo bat ban pej benia ya kimarat kibla ot hakati kajaka. Habayo ban yakren bat uba kitbak melim umlong uba bat kum u social secretary bat bodei u in charge jongga avetor hamauyong ulayatu ba kati kajaka kadei kajaka kaba bit kaba biang ba ban syodo bat layarap sibun nadu ka ka jingkhot jing suba kala bienglot nadong syadong kamtam ya kibriu kiba bam ya kado kabaot ha katay gajaka kabalong kabasingan bat ban bam namar haswa ban ot ya kimasi ki doktor clear kmi bha shua bat haswa ban ra syakidukan ru ki doktor kila kmi bha lagade kado babha ni kabasniu Hanrela dikilap badai kabasniu kim sya syu bandra yakini kimar syadukan bandi. Sakane kawai pada khubor. Prong tu bat khandra napang kirunar ya ka slem trikam ka KHADC. Mau kerwat naitung khat pratrik. Kirunar ki bamla bantip ne itu hakini ki khindiat sngi ki balalet. Kila prong ru ya ka slem trikam jong ka Khasi Hills Autonomous Council KHADC Maukerwat Branch Southwest Khasi Hills District katkum kitlong khubor balayo lum layathu bakani ka jingjia sya prong tu hakirunar kala bandai ha ka sngi sajai ni sngi uble ha kapor bakani ka slem trikam ka khang bat la antat ru ba kala bandai hakipor menmit Halor kani kijing jia lai thu ba katkum kidak kishin bapau kidin kijat kirunar kila kiuna kibenta basadian jong kamala kabana jrong da kaba kila penpat ya uhok cingkhang batrung sepok kani kamra kirunar kila penjot ru ya ki tala jong ka kamra superintendent of professional tax in charge Maukerwat branch office but ka kamra basyong ka magistrate first class subordinate district council court Khasi Hills Maukerwat ban priang ru ya ki kot kisla syamadan shushu layathu ru ba halor kani gejingjia la depentip hakibor pulit bat ya kejing ja jong ki kot kisla ne kitier kitrar kat hadu menta patla bantip Sakani gawe pada khubor. Kre kot bha banyo rong kam hanei krims. Ong UMLA ka VPP. Shillong naitung khat pratrik. UMLA ka Mauring Kneng constituency uba Havingstone khar pran ulalet banya kendu ya u director ka nei krims Shillong u nalin meta banya kren halor katukani kimat kibiadei bat ki samla pule. Hakani gajing yakendo uba Havingstone ulapan gajing pensyai na u director halor kurkom tungkam tungjam. Hakani gajika sumar. Nakaliong director ulapan pau ba gajing tungkam hi kalong baik thik katkum ka kendon balabu dak sarkar India. U director ulapan pau ru ba menta kanam don shu ka personal interview hanrei gajing tungkam kan long baik tek halor ke entrance exam bagi kena kitho bat kijing penbena kinmi nakapor sakapor UMLA ulapan sngeu ya kajing angnot ba nakalieng ka naikrims kan penlong ya kajing ai dawai a free health kam hakaleng ka Mauring Kneng constituency ya kaba u director ula ai ka kajing menjur UMLA ulapan pauru ba ya kajing tungkam hi unkam kwa hi ya ki kena
ki basa ha ki shnong ba marjan jongkani ke jika sumar ya ka ba u director ula penpau kaju ke jing sngeu na ka liang we male ula kentu ya ki samla jong ka constituency ki bakwa kam ha kani ke jika sumar bakin tresitom bat krekot bha ban pen kre ya ki examine ha ka negrims ka pelong bat bakin bodin ya ke jing penpla like kam ha kani ke jika sumar di mentang ila poi sebekut jong kani ka thopuli khobor bat sngau bahaban pule man la kasngi khnang bapin yo lom jingtip ke ek bajia hapok gejela jongi dia sngau baha like share bat subscribe ublei un kerhui phi baro